hadin ka jinglet khenra jong katanan excise ka Ribhoi district lambat katanan excise jong jilla Assam ya ka wei ka jakashna kyar bian ha Ribhoi ha ka sniu blai ha jan lal umroi ka ba ha papo pur usam ka shnong nongsder ka ba deiru hadin ka jingyo ban ya ka wei ka trok ka ba kitru ya kitiar shna bian ya ka kiat urang ba shnong ka shnong nongsder uba Jonas Lindem minta ka singi ula penpau bakum ka shnong kadap da ka jingkendin bat ka jinglingo ka bakraw ban yo iling ba kilat pathai ku bor halor ka jingdon ka karkhana shnakyat bian hapo uput ka shnong nongste bat penram jurru yaki brio badon khti hakate ka kam habakran kilat pathai ku bor minta ka si hanongsder uba Jonas Lindem ulong ba ka shinong kila kubur ba katay ka karkhana kahap hapo upur usam ka shinong nongster batang hadin ka jingyo jingtip nakalyang ka bor shinong kila letru ban kami ya katay ka jaka bat lap shisha ba kadon bat kum ki bor shinong kim dan jingtip satya naman kaday ka jaka ka bakenja bat long klaw kabadan syarut nong bat kampaji na ka shinong buat konektor ngapia supaya di local news channel di bakam pau ke janglar jongi kajung kadong di hoi jongi ngakwa ban pensai ba halor ka jengi jongka kubor ngabaki social media local news channel ha ka baide bet kajing yokam nani kata kajing lap jongka nat jongka excise department juga di hoi district ha kajing don jongka illegal liquor factory pok senong ke jongi ngapriang bakalong kabasisya nga lengkap kaki mujungi nakasnong nalek ban saki kini bak nyelap sisa kalong ke kabasisya te kalong ke kendit ke bakrau kasnong kejungi bangin pe pekat ba kanongkum ni te mina subro hadu kata-kata ya kejing start jong kan ke bot te kam jong ka excise department ba lap ban bud dir ban lap ya kini ki kam illegal kabadon bok kasnong kejungi te ban tip ba pensai ba kalau kumni ya kini kejaka hakaba lap ya tu ka kam illegal ke jongki kalau syarut nong jong kasnong omdan yeng dan sem sejam jongki lakir ki ding ki klau kitam na ta hu ka poro ki don kilum ki wa te kalau kejaka baburi ba umju khamdan banu banlet ban satu ki jaka na ta kadau kalau kejik kebu ya ki brio ki badan ki jing tmu ki kambean ki jongki te naklian jungi kum kasnong ni pedemjur yakini kibri belum ti kena kam ngamtip lak madai menuru tamba ni pedemjur naklian kasnong ka lawan rak si syahi ya kata ke jimam suknat bekerja kedit ini kum kino sensasnong nak pelon kami tinggal bekerja naklian juga isi kejungi bat ni dapat pedemjur si syahi kani ka jingle ke jungki kibrio te kabakhat do naklian kejungi kalau ba ni kentu ya ki bojong ka ai bakin sim yak senjam ki bating ban pen sistem ya ki ladari menuru ka kambe ai ka sahi ka kambe ai na ta kadang kentu jur ya ki bor bahalor ki bari pek kene ka benta bakin am dan kenu jengma nei ban ai ke jengpat saja ka baki di hok baki di banyo kat kum ki kam ma ki lale sasisian da ka basung buram talat ka tan juga excise department mar hi kawan kedua ingat kas janmit jong kasing ublay te nomor bagri kasing ublay te ngat ngobungkam te menstet jong kasing nungkong kawan kedua bialinga te panya kerpat dan jing trelang jing kebosnong balik pek kini kejaka te mangaruh hai por balungkot kat ki bangala man pentip iki dikot jang ka isi members tungi tinggal pek ti kejaka kalau syak jing kedet kebajur ka bakrau bagi melapan mudur bakum ketu ka fakti kenon huntu te ai ba ka ani ka sistem ban mudien yak menu balong try tu akam ba sa sistem ba ngapan hi ting pelunjur ni kene jeng yak jumpi ba ai ka an kan le ka badi ban ha bujo ko poru na kle kasnong ka ma hamjur ya kinu kibrio la kilong ki trasnong lane kilong ki banabarsnong ru bakin penun kam mane ban le ki kam ai hapo po sensar jong kasnong daka baburam
nasusungu bat sudun bok ba ya kene ka kam lalap la ketnat ki bosor ka bari pek bari kini ki bayak kum ka ai ban dei lalap upai ba langsung slong ngatrai ka tu ka singi ka tu ka yang bro koi ka klat pe dan kata kene kelong jeng maham ya baro nang is khmat bakin hap ban pikir mane ban kiar ma don kum kini ki kam be ai ban ya pok senang kau